Lajuang baki skul baki jaka puli ki deki rempei ba ar jong ki khna ha ka baki kimi ki pa ki bu ela ki khun ki ti ban yo e jing jing start klam gano no jing sep tieng ni ke jing leng apisa Henry haba pai khmat shaka weni ki skul sarkar ha ka ni nong ba ki kimi ki pa ki khiam siem haba ki e ela ki khun ha skul to mentang ni pai shaka ni ka kubor Kani gari ka Shillong Public School ka badan halai khra ya ka bla seng ha ka snem khat khandai spa khandai pho Bat menta ki kena ki bapuli hang ni ki don kumba ars pak san phongot. Ka bai school hang ni wala ka long ko bakham duna habai nu jor ba ki bai pat ki school. Hendrai ka belengo pat ban yo I ka long ba ha ka ni ka school sarkar ka jingwan rung ki kena school kam tam ki class rate kala duna ka nang ya ki sngi. Bat menta ka snem ki don tang khandai ngot ki kena aka class KG ka bala nang hiar na ki khatlai ngot ha ka snem balala. Habangam jeliu ya kadaw ko ba penlong ya kani ka school banduna khna la syamba kani ka school kamlong ko ba singan namar kam don ni uput usam ubati kena kimaran ni le kai la ni ki jingker saudong ban khangla ki khna ba kenam ya lat lan sesurong ni sekilinti singkien pat ba kamlong ko ba biang namar ba kani ka school kam don ni ka jakai le kai la jong ki khna ki le kai bet hakimadan bat sakasurok ka badan marjan ba kani ka school Ya ka jaka jong ni ka school bat ka surok la penia khla tang da ki jingker sainarcha ki bala banwan ra ka jingman saw ki khna ka bakham itriem bat ima habaki le ka kumni kham tam ha ka porsi tengsni ka long na ki kali ki baya leng ba ka ni ka surok bat ki khna ki juye le ka da ka bas lien bat be thong ye ki ni ki kali nalor ka surok rong ka don ru ka lenti pat ba na jan jong ni ka school bat ki khna ru ki juya bat mare ka jong ni ka lenti Kikmi kikpa ki bapa school ye ki khun hang ni ki yatu ba ki don ka jing sngau khem siem ha ba ki e ele ki khun ha school bat pen pauru ki jing benyau ba ki bor sarkar ki le matla bat le silang khmat e ka ni school da perkat long kat kum ka jing yo jing em jongi long ka school ka biang ka bai school ki ke da ba da pet pat hakaliang jong ka fencing da hakaliang jong ka jing ya ki kali ki khun ba ki mare the shooting hi ken the on top of all long ka school kam don playground long don midon development ru nakaliang jong ka koi ka khia jong ki khun ken kai ka sweden ka jing ma sudah ka shadin jong ka school ka don gum ka kenjarian bang ima yu khun na jong hi yu mare aku sing yu shur din pat ki kaliru ki ba long don giet don e ru hong tu te khun jong ali kham tam ba dengyare deng jong class 2 class KG te ngadoni ken ke jing ting ba man ka por ba tip yo shuman sao yo shu la shu long kum long shu ni shu dwai ni shu kermen ba unum jai e revan ong hi ba ka jing ting ta ka don shisha hi binam ta jong katakan tengah jutip ba kani bat ka painon ka de ju ko branch te kat ba ka painon ko long kum ka school jong ki VIPs kat ba kani pat ka long kum ka school jong ki underprivileged ki under poverty line sudah tena ta ka daw ken nga I kum ba ka pe siliang kamat palat ken fi ka jing mom don jong ka flaw jong school ngi kum kimi pateng tang habang wan bu school ki khun hani po school dai teng sngo ba tip ki khun jonga ki poi wan surok ni tip matang tang man ka sini filam ni piwan hani por janmien pin I ba kani ka jaka kala amni jaka bo shongkai ki kenthei ki ni sinrang ki barang samla bo shongkai shong samla katar ko go bangi kum kimi ki pa ne kum I long ba kalong ba kapen hika jing sni ban ki I ban ya kata ba ki ke kapor ni kampat ni ban I gitu jing I no ban mentala don basang mane po yu do buru bas ni bo baru nginum lak ban be ban ngim don kampong bo ba ngim don kampong ko ba gilak ban ke bet kena school tena ta kada ngin school kimi pa kimi namar ba pada kal yalong silong kum ni temun kalong ke be ke jing I ba kan don kan long ka bae ingi ba ngin wan hang school bangin kajisngan ngilit si suru tip khun nga upon teng yo ding yo khun nga ukham takat kapoi deman si sisno long kum kita kan ki teng hau ni sistem balik khun nga udang win pring khun nga bu tip wilakai kunu ur syo su mbah like sa syo su Nakaliang ka principal jong ka Shillong Public School ikong pi pengrup ila kubur ba ka jingbam dan jingker bat ki maran ni lekai kalong ka daw ba pendunai ya ka jingwan rung school jugi kena hangi nalor kan ye ile ya turu ba ki bor sarkar ki bari kimi ekani ka school kim sim kya ban tei ki jingker kum balong lem ki bai pat ki school ha kanong ba Shillong nakaliang jong ka school tingi ju tho sa ga government ba ga fencing di ka first priority mo bangi khot
tiga kesonga government ban ayu nidang don menakani dang benai March arpotring kadon ka join inspection jong ki directorate bro atli po DHTE bad DME jing jisa ka kadai ka issue ka bangila juris barbora po ngi managing committee jong school kan bangi dong managing committee ka bagi parents ki juris ki parents teacher meeting ki bangi jupan long man law snem tingi na kalyang jong school ngi jutho barbor sa ka department tiga ladon ki por baga ki ladon teng ka join inspection bakinde ka fencing nangta kam ka fencing ka bakong san e nangta ki playground si yaki khanna tiga ngam te ba kanu kur kam balai kam materialize that is up to the government ni nakalyang ka school ngila jukren ni barbor bagi bangin khamno din rei ngila persang la don kasin mangi persang hi da ka school na ka fan school pan kere ka thorofe rei ngidon tangi fan ni baret ngimla ban bu ka strong fencing bangin khangsen dan ti tang hadien ka to ko nikla penjon ya ka fencing ti da na ka school hi tingin la ba ne le singi kadai hi ka daga government ban le ka fencing ka kababiang dadang idon ka proper fencing ngam dan ngasmo bangim dan jing iya bangin yo enrollment kan ke class rate kam tam hi class rate but other classes pare ka admission ki rush ban nimla banai lot kat kui bag kat ki bakwa Nanor ke jing bamdan ki jakai le kai bagi jing kier ya ka saudong sokon jongka kani ka school ka dan ru sai ki bedi ki jing duna ki balak ban pendeko pat ya ka puli puti jong ki kena school haba pet ya ka science laboratory la shem baki tiar gitar kembiang bat kani ka lak ban wan ra jing e shibuon ya ki kena kamtam ki kena class 10 ki bahab ban ye le ki board exam wat aka kam rabu kot ni ki library ki kot kembiang bat kani ka khangla ki kena bakin ti binia ya kanu no subject ka baki puli nakaliang jogi no hikai hangi ki persangkat la kat yai ban ai ka jing hikai ki pakai ki kena school ndai ki pen pauru ki jing kermen baki bor sarkar ken penbiang ya baro ki jinan kam jok school kam tam ki madan ye le kai bat ka jingkier kan ro ya kan ki school Tenaliang jongi ki parents ma menubam kwa ya ka facilities ngi kwa ai baro ma kam tam le ka school kam de ka free school ka bangi haban kumbang nam ngi haban long ka totally free kan ngi doni ka jing seo naliang ka sarkar ro ka se pen ki man ka snam ya ka takayu tengi ro lingi yo ta facilities ngi kelat no ki jing seo jongi baro la ne ngi lagi kam seo kam bon ro ngim so ye namar bale ngi kwa igi facilities ni kumbalapan pau ka principal baki juduna kani ka school ki de na ka daw baka sarkar kam dan tenta ndrei hatu kalong ko basongnya baka jing kudu pisa ka sarkar kan bu pat iki kena hatmir jong jing ma bat manu pat ban kit kli lada ka lawai jong ki ka ut tang ye ki so jing kli